Shukor naga Khlem jong Nongsan Hima. Nongïalam bahak maddu jong Green Tech Foundation haringkat ka kong Bindas kilayam pat Dohnud Shwaban Rakno ya u chairman uba HB Nonglang namar ka jinglong jingman ha ka kot ka khia kamlong shu ban beteng da ka basong shatngan ka jing shatngan u chairman kladap lakhandai sngilinter hamadan malki Henry ka Sorkar kamshumla ai Jubab halor ka ni ka jingdawa ban wengno ya ka project hadolan nong lumpong deng